Ka jingkoit jingkhiah ka dei kaba donkam haduh katta katta ha ka jingim ba man ka sngi, kumta ka ophis jong ka District Medical and Health Officer Nongstoiñ ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka ophis Deputy Commissioner, District Program Officer ICDS and Social Welfare West Khasi Hills mynta ka sngi Palei ka 14 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka Integrated Health Camp ha Ri Khasi Free Morning School Tiehsaw. Ha katei ka sngi ki paidbah na kylleng ki shnong kiba sngew shitom bad ki bym sngew shitom ruh ki la ïatuid naduh dang step ban leit phah check up. Ha katei ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingpynshai paidbah halor ka jingkordor jong ka jingkoit jingkhiah. Ïa ka jingïalang pynshai paidbah la pynïaid da u Doctor W Sutnga. Ha katei ka sngi la ïadon ryngkat ruh da u Bah Garrett L S N Dykes, Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, ki doctor, ki nurse bad ki paidbah ryngkat u Bah Gabriel Wahlang, MLA ka thaiñ kum u symbud kongsan, bad ka Doctor M Ampareen Lyngdoh, Myntri kaba peit ïa ka tnat ka koit ka khiah kum ka kongsan. Ha katei ka health camp la wanrah ruh ïa ki doctor specialist kiba peit ïa ka jingpang bapher bapher bad ka dei ruh ka sien ba nyngkong eh ba kum kitei ki doctor ki ïoh ban wan peit nongpang ha West Khasi Hills District. Ïa ka sorkar Meghalaya kaba la ïalam da i Chief Minister ba don burom jong ngi, i Sir Conrad Sangma, i Doctor Messl Ampareen Lyngdoh, i Minister ba peit ïa ka tnat ka koit ka khiah, i MLA ba don burom jong ka Nongstoiñ, kum ki nongshong shnong, kum ki paidbah, ngi dei ba sngewthuh ba kane ka program kan ym lah ban long, kan ym ïoh ha kane ka jaka lymdei da ka jingmynjur lane ka jingwanrah, ka jingsngew ïeit jong phi ïa phi ki nongshong shnong ha kane ka district ka jong ngi. Sngewkmen ai khublei phi sir, bad lyngba jong phi sha u Chief Minister, ngi la lah ban pynlong ïa kane ka program. Bad ngam lah ruh khlem da pynpaw ïa ka jingsngewburom ïa i Babu Kenneth Shadap ba la ai ïa kane ka jaka ban pynlong ïa kane ka program. Bad katba nga sngewthuh, la ai ruh ïa ka bam, ïa ka sha na ka pla jong i na bynta jong phi baroh ba don kane. Doctor mynta ka Doctor Kasaba. Ba ha ka jylla Meghalaya, ka Nongstoiñ ka la dei kaba nyngkong tam kaba ïoh ïa kane ka program Integrated Health Camp. Te nga trai ïa ka thap kti mo. Ka jingsdang ka dei na Nongstoiñ. Te nga sngewkmen ïa i Madam Ampareen bad ïa ka department baroh kawei ïa kaba phi la jied shuwa nyngkong ïa ka Nongstoiñ ïa kaba ngin ïoh ïa kane ka Integrated Health Camp. Ka jingkhublei na ka bynta ka jong phi. Ka jingkoit ka jingkhiah ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad ka khamtam kane ka health camp ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga dang shu wan ïa lade ruh na poh Apollo Hospital, nang thied na poh Calcutta. Bun ki paralok ki jong nga ki ong ïa nga, balei nga hap ban leit ban check. Nang thied ïoh jen khat la ut ka met shapoh. Nga te ka dang bha ïa nga, ngan tip. Lada nga ïap kloi ruh ka la biang. Lada nga sa im slem ruh ka la biang. Tangba nga dei ban tip ïa kaei kaba don shapoh. Bad nga la leit dap da ka jingsngewkmen namar la tip lut ba la don ne ym don jingpang. Nga ainguh ïa U Blei ba khlem don ei ei. Hynrei ngi don ngi tip. Te kane ka health camp kaba leh mynta lei, kane ka integrated, ka jingkhublei ïa ka health department. Namar balei baroh, jan baroh ki jingcheck ki la ïoh lut. Wat ba phin ïoh check ba ka breast cancer ki la ïoh lut. Ïa kaba dang lah ban pynkoit. Te kane ka long kaba donkam haduh katta katta. Ha kaba ngi lah ban ïoh ba ngin tip shuwa la ngi don aïu shapoh ka met ka jong ngi. Ngi tip lypa ïa kaei kaba don hapoh ka met. Ngi tip lypa la ngin hap shim dawai kham bha ne em na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Bad ngi don ïa kane ka health camp ka don ka community engagement. Ha kaba ryngkat bad ki shnong ki thaw ngi ïatrei ryngkat ha kaban ïoh ban ïathuh ki shnong, ka ïathuh ïa baroh shi shnong ïa kaba ka don kum kane. Ka long ka jingpyntip kaba kongsan tam bad kaban ïarap ba kumno ngi lah ban tip ïa kaei kaba ngi don shapoh ka jong ngi. Haba ngi phai shaphang ka life expectancy jong ngi, nga nang peit kai, ka don kawei ka ri, Monaco, kaba don tang ki billionaire suda. Ngi la peit shapoh ri phareng te, ka jaka ba don ki billionaire te. Khublei shibun, madam. Phi ka dei ban don ka jingmut kaba kham jylliew. Bad na kata ka daw nga ong ïa i sir, ngin ïaleh ha ka 14 tarik. Nang ba lashai ngan da shim ïa ka salam hapoh ka madan hangtei. Nga tip ba nga khlem wan sha Nongstoiñ tang ban ai passport size appearance, hynrei naduh mynne mynstep nga la dedicate ïa ka por jong nga ban leit peit ïa kita ki jaka shatai shapoh Mawthadraishan. Nga la ïoh ïa ki health, nga ïa ka inauguration jong lai tylli ki sub centers. Kane ka district jong phi ka long ka district kaba ïar, kaba jynjar ban poi. Mynta ka sngi, mynta ka janmiet biang ngin plie sa kawei ka sub center ryngkat bad ki officers ha ka jingïalam i DC bad i MLA jong phi. Ngi wan sha phi bad ka result. Ym dei ban shu ong ngi dei ki nongïalam, ngi dei ka sorkar, ngin pyndep tang ka duty. Te shi hajar nguh ïa phi baroh ki doktor, i principal i Bah Kenneth, ki staff jong kane ka institute, ka skul, ka Ri Khasi Pre Morning School Thaisau. Khublei shibun ïa ki workers jong ka Social Welfare Department kiba wan hangne. Te phi la tip, mynne ka sngi